Paulus Bakhuid kanuksa bat klawat jongi. Ale nai jeliu bat ni kinong buat jong Paulus Bakhuid. Ni trang sashi sen pat ban ngam jeliu halor ka jing im bat ka jing tho jong Paulus Bakhuid. Ubadai kanuksa bat klawat jongi. Shen ni sa pendon Burom ya ka sni Burom jong Paulus Bakhuid kabadai minta ka sni lai pau terek ubanai jeliu. Habang perkat chang Paulus Bakhuid kadai ke jingis no bapura jong bat ukres si sen bola pediang yo ukres aga jingem jong bulalong brio bapher atep tikna bapite ba ya ke ai kepala ong da ke jing e dei sho manga baem nrai ukres baem hanga Naka city jong Paulus Bakhuid syaki Kristan Galatia. Kalau nang baar adakot baar ko. Kata kadai kajingkla dor jong u. Don bala ban pinyakla diu naka jing iet Kris. Paulus Bakhuid ulapoi hakajaka ka klipmat jong kajing terwaya ladi badapura. Kajing im jong Paulus Bakhuid bat kajing kelado jong na unong penyap beriu sya ubasya penyap kadai kajing itu khana syapang kajing i ni yang kedua ya Paulus hakasin ke baningkong hakikam jong ki apostol hakapor ba ulen mau ya usamla Stefan Bakhuid umarter baningkong e jong ki Kristen Paulus de way bakun menjor ya kajing penyap yang ni usamla unong buat jong Kris. Kapinta Paulus kadai ke jing job kadai ke jing stang jong commission ban penduk jat ya kinong buat jong Kris. Ulah perkat pemta kalau nang long dakan ni ke jing temu baulalet se Damaskus hakalinti ulah sya bat hau Kris bala sya penbaptis hau mensiam nak kam jong ki apostol kalau nong pakandai kad khot ba khat nyau hado khat pra Jisu ulah pensange ya usol asurak bat usol ulah jit Jisu ulah pensange ya Paulus hakalinti kaba usol lajis minta kenrat ulah tap ya kimat jong usol bat ulah kwa ban penpai ki dinjet jong hakalenti kaba ublay lajis try saya dan Paulus lokoi ha Damaskus kumunong penya brio Henry kumunong buat jong Jisu ba la sya sanat na nado kadonot ulawan sya khamat ban yakiwei bat kinong buat senran ibalaya ringkat bat Jisu ublay ulah tip ya kadonot jong Paulus kat nu ukwa ban pinsngo tenat ya ublay Henry jing mot jing pakhat jong kim long ibasya shim la itho ya ukhun jong ublay badai Jisu haba Jisu tiet ya kadonot jong Paulus ulah play war ya ka jing im jong bat Jisu ulah rong ha ka jing im jong si juna Paulus ulah yo jing syai itho ya Jisu kom umesaya
ya uba ulayai au. Kejing terang jong Paulus kala na keba penduk pendam yang ki kristal sya keban kintiu. Bat nak benta kani kejing kala ula siu hakador kebarem ula yad lingba kejing syashtom kebajur Henry ula tikna ya kejing don jong blay hajan jong Akasiti syaki kore kawai kamit kenra jong ula keren hau hapadang kejing yo ipa. What deal? Keren but what snap jar? Ngadon ringkat but ngadon bun kibriu but don ringkat but hi but kani kanongba but Nongda weiru uban pindu saw ya kani la sot na kam jom ki Apostol Nongda bakhat pra but handai Paulus plus ngoya ha bakrang pan kata ya ka testimony jong Jisu ki khun jong Paulus Bakhuid kila don hakani kanong ba silong kumithania nado usdam siaja spa nyokla isyong hadhan giti bat kitre ha Pauline Book and Media Center like nukhra da ka ba pin pro ya ka jabing bat pin klein ya ka donot jong baro kibriu ding ba kilat pathai ko ban yang sakhi yau Jisu ula hab ban mat ya ki jinge ulanget baukan rat ula ai ya u ki jingai ban mat ya ki jinge ha ka mission ha ka jong ula thoa syaki kristan ha koren nidon ya kan ya spa ha ki breu ha ki kiu kendo kenang ban pensyai baka bor ba jongka kawan nau blay om nangi ni sya jinja harukom Henry ngimshim sngau lanot na shim yagane nakshiti chaki koren ba ar kalanong ka basaw kadakot ka ba nyaw hadu pra jing sngau luna jong Paulus ha commission ka jong hapadeng ke jisha banben kam dei kadak jong ka jitla Henry kadai kadak jong ka spa ka bara ya ka jitip Unong sen jungi u James Alberione balakurku barabor ula ong yangi u Paulus Bakhuid u dei unong sen jongpi u Paulus Bakhuid u dei u Apostol u bom ju shong thai u badon kaleng saudong bat uwei pa uwei nangi bat baro kilat kilenti ula lek kaleng saudong kapurthei bat pentamai yaka hakaching shai batamai ha u Jesu Christ ladangi pulei kishiti jong Paulus Bakhuid ni so tho shai ka ei ka ching prakhat jong u ka ching prakhat pradan jong u bat man la ka kantin ba upandon kam ban tho la pen wan dur ha u Christ ka pen ya dei bat ka kitab Bakhuid jong kubor ba bha sha ka ching im kat kum ka ching ya jong kapor Paulus Bakhuid udai nong penya batibetam ula seng nong rem ya ka kenhon ya ki nong mi bujli haki jaka baulai tre haga bakut jong ka jingyal enti jong ka jingyet ka bakrau tam e jong u Paulus Bakhuid kala kentu ya u ban lelut kat baula na ka benta ki babun balang ulamat ya ka jing don kam da ka jing kemen jong baro kawai na ki jing trai kam ka bakpau shenna sabar ya kam siam jong Paulus Bakhuid baladap da ka jing them min siam jing rehem min siam kadai ka jing let jongo jong ulalet bun sien ha ka jing let jongo jong kumu Apostol kepala kata jubur ya jing trai stom jong Henry kabalawan ra ya ka jing kemen kabakrau bat uso jong ka jing im men siem
kabakra. Usmau thua bhai dah ka bangam jeliu bat dah ka pet jengai ya ki kam prophet ya ka jing don kam ya ki beliau jong dah ka bayo I ka bor jong ki lat pathai ka bor ba pher bat ban poi kum no ba yo let chik pat ba ki ba la ya ka balang deng jong ka jing bun kwa ba kini ki lat pathai ka bor ba pher ki long ki ba trai kam na ka benta ka kam ya lo ya ka balang ulayo I ya ka mission jong ka jing pen priang om kum ka lat ka mai spa Henry kum ka kam ya lau ha ka ban le ya ka kam jing pen im ka ba ula terwa ya ujisu kum ujing shai shakiwe ki khun jong Paulus Bakhuid ki long ki kin hon jong ki reuniam ki kin thei bala smai bat la sing da James Alberoni bala kerku ki bala IT ya ka jing im jong ki ban ya bentalang ya ka jing maya jong ka jing hiet plus ha ki breu ka juk benta limba na kumba al hajar sispa khat armut ki sister but kumba arspa riu pulai mut ki kenthei ki badang pen kre ban long sister but habaro arspa arpho tli ying rumiam ki bala priang keleng saudong jong ki sang hu artli ki ri jong Ni tray kambha lingba baro kilat pathai kubor. Nadu kabasyon ya kikot hadu ka elektronik. Nadu ki television hadu ki wepat kilat pathai kubor. Nadu ki internet hadu ki mobile app. Dak batray hakikam thok kamtar. Shon kot ring ya kisor bat pen priang. Thok haka screen. Jingnang jin start bat jing tip shapang kalat pathai kubor. Kakam kabayade bat kaching khot. Bat ban penlong seminar bat workshop. Ngidon khat pratli ki jaka di kot bat media center keleng sodong kari India. habau Paulus Bakhuid upoi hakanu penu ke jaka uyale ban pin wandol bat ban pin yatli hau Chris bat ban sedang ka jingim Kristan ka Bapura Paulus Bakhuid ula kuliah jam ni ki sithi jong u bat ula soi ka teng ki Kristan ki babha ki laya samlem bat laya bud bat ki samlem syakir pan Paulus Bakhuid la pendak ya kakam Apostol ka basisya ban pen kriang lingba kilat uthai ubo baphe kajing ya selok jong ki sister jong Paulus Bakhuid ka kentup ya bon ki member bat ki day ki jong Paulus Bakhuid ubadai haka imlang salang banjin dala im Paulus Bakhuid minta unjin dala pendan kam de baro pathai kubor bapher ban penbenar ya bagus Oat parlok ada Paulus Bakhuid undan haka percaya minta unjin dala sim ya ka tinghung pinsawa sedang ban penbenar thau kisla Facebook penmi ki kot marchina ki apps namar kwa ban pendan kam ya kilat pathai kubor bastet bha kilat kilinti babiang tam ban pinpoi syau babon balang ya ka kubor jong blai ba iet klem kut yangi bating shan akhamat jong press lingba ka jing penchilor da ka men sim bakraw jong Paulus Bakhuid haka basdang jong ka spasnam baladak James Alberoni balakar khu nong seng jong ki khun jong Paulus Bakhuid kabade kawai nagi seng apo kajingida jong Paulus Bakhuid Kajaka di kot chungi halai ukra lawan rung na kibriu bapher berkade kapdeng bangi ya kenduk yaki badyarap yaki ban kam penjeliu haka jingai ki sister hakane kajaka di kot ki airu ya kajimba mensim yaki to ki badan kam yaka nalor kata haka jing shakri jongki hakane kajaka di kot
ki airu yaki kot ki slash ki kena school. Ki penlong yaki animation class, ka jingpun I yaki kot paper haki school. Kata yau Bible haki parish paper ringkat berki. Berki lejungo yaki ying kisem. Ni ashim benta haki kam mensim jo kabalang. Da ka ba aji hikai shi kena ba penkre la ka benta ka communion banikong berkajing pun scam. Kum shi benta jong ka jing pen priang ya ka kubor babha lingba ki lat pathai kubor ni ai ki program lingba ko All India Radio haki singi bakarpang hakapor Christmas bat Pascha khamtam ya ki kena rit Uneus nam arajar arkuai la pendan burom kum usnam jong ka Bible na ka benta kayi ang kasam jong Paulus Bakhuid kum kawai nakikam nila penlong ya ka jing kentep Bible na ka benta kisamla ni tmu ban pelong buon kiwai pat ki program ki by day bat ka Bible kum ka lecture devina ki seminar sepang kaktian jong ublay bat Paulus Bakhuid jing yakop dro dur ne jing roy kat kum ka thim jong ka Bible lingba ki kam Apostol baper jongi ka ba pendon kam da ka ba pendon kam ya kilat pathai kubor ni penito yau jisu haki brio khnang ba kila ban pen kendo kila ban ya kendo yau marwai ha jing em jongki bat ban yo mat ya kata ka jing em badap pura jongu jingdap bapura hau kumno inle ya kane da balong kikti kamon kiti kadiang jongu kikijat jongu kasur jongu bat ban sya yau ban em hangi kenang ba kiwai pat kila banya kendo yau ni yang haki pulpit jonggalat pathai kubor kikot jingrai jing penidur bat yes Jong Paulus Bakhuid kaba em hangi kaniarap yangi balong kiba slur kiba subun kiba bat kiba thrang her kumbau Paulus Bakhuid balong ai ba unyarap yangi ban bana ya ka kubor ba bless you. We are vessels of clay, fragile and weak, yet we hold a wondrous treasure. The world can afford, for the treasure we hold is Jesus Christ the Lord, who's our wisdom, our righteousness, our strength, our forgiveness. We are humble, small, unknown, and lowly one, and yet our last His eternal light has shown. He has chosen us, although we are unworthy, that His glory through us the world may see. We are vessels of clay, fragile and weak, yet we hold a wondrous treasure. The world can afford, for the treasure we hold is Jesus.
wisdom, our righteousness, our strength, our forgiveness. Dear friends, I am Sister Shalini from Daughters of St. Paul, animator of the community of Shillong. I am glad to say that we are very happy to belong to the Archdiocese of Shillong, Meghalaya, to be at the service of the Church, proclaiming the Gospel through our media apostolate. We are women religious of international congregation, serving the Church through the means of social communication, present in all the continents of the world. Our founder, Blessed James Alberione, Apostle of the Media, who took St. Paul as the model and patron of the congregation. We are privileged to proclaim the Gospel through our book and media center at Laitungkara, Shillong. We joyfully continue to be at the service of the people of all ages through our media mission. On this joyous occasion of the feast of St. Paul, our patron, our wish and prayer is that St. Paul, our patron, help all to love Christ ardently and serve Him with much zeal and enthusiasm. Nothing in the world can separate me from the love of Christ. Nothing in the world can separate me from the love of Christ. Nothing in the world can separate me from the love of Christ. Nothing in the world can separate me from the love of Christ. I'm not getting properly. Somebody No, wrong counting. Kini ke ar kandai trik jong bunai Jun, kadai berbor ke si Burom jong arngot kiri kuat ke bakrau. Uwei udi Petrus Apostol, but uwei pun dia Paulus. Kini ki riu kuat ke bakrau bah hapo ka balan Katolik kejongi. Banus dem ni jura ke ya ni ke si Burom ha ka diocese, but kum juru ha ka pertehi berok uwei. Kini kita ki riu kuat ki bala yap martir nak benta jong Kris. U Petrus udei ku Bakhuid beningkong. But u Paulus udei ku bala tho sipun bahaki eki. U Petrus ula syashtam ula yap martir nak benta Kris. Ula dan gajing ke bagerbang. Kumjuru u Paulus mu udei utau bala banbennya ke balang ha ke basdang. Ula banbennya ke balang ula penstam bennya ke balang. Henry hadian bau jisu ula pau kalawan kecing kelah ke bamut. Pada bagawan kecing kelah ke bamut ula iet yo Kris ula syakri yo Kris da kadunut da kametsiam jungo. Ula tho sibun bahagi jing tho haka jutang ke batamai. Bat pinlap iki shiti ki babon hi haka jutang batamai haka Bible kidai ki shiti kidai ki jing tho jong u Paulus Bakhuid. Haka balang kejungi haka leng ke berthai berkumju haka ni kata ISIS kejungi haka ni ke jalan yang ba Shillong jungi ngidan shibuan ki institution ngidan shibuan ki yang runiam ki ba la IT haka jeda jong u Paulus Bakhuid kum ka St. Paul Seminary ka St. Paul Parish berkumju ngidan ki Parish St. Peter and Paul kum ka Parish Pentorum kra nanta ngidan ru ya ki school ki bala ai haka jeda jong Paulus Bakhuid bat ngidan ru shibun ki brio ki bakerteng Peter ki bakerteng Paul ki bakerteng Petrus ki bakerteng Paulus kita baro ki dehi haka ke jeda jong ki ki armut ki ru ki bakrau ting shimi ke kalat pat ai kublai ya baro kitu ki ba dan ya ke kerteng jong Paulus kerteng jong Petrus berkumjuru ya kitu ki institution ki balai haka jeda jong ki armut ki ru haka diocese ke jungi ngidan ru ya ki ta ki bengkot ki daughter of St. Paul but lada pilih apa lain kra pinlap ya kowe gedukan kabamaki ki jude ya ki kot ki jude ya ki terniam hangte apa lain kra
bat kide kita ke bangi khat kita ki daughter of Saint Paul ki sister ki dan berbor hang tu nang ta ki le ye ka kam ye lap hakani kur kom maki ki bot ye ka danger jong u ki bot ye ka danger jong Paulus ba ki de benjalap berbor ye ka tin ke jong play ling ba ki jing tho nang ta ling ba ki tang me khat kita ki audio visuals ki ba maki ki ju le berbor nang ta ki le tru ban pen priang ye ka ni ling ba ki ni ka kam ko maki ki le tingi ship ru ki ni ka lat ban ai ku be ki hakar kom ka berpang kini kini kepor jong ke kelam kini kepor jong ke pandemik but nak kebenta jungi hakum kini kepor kajinon kam jukini ki media nak kebenta pan ai ya kamas nang ta pan ai ki jingkren ki wakusan nang ta pan ai ya ki jinghi kai ki kam ngila jule ya kini tingas ngo pan ong kum ki doto Saint Paul ru ki le ya kata kebenta bagi dan ru ki sengruniam ngidan ki sengruniam ki bala shem hai kini kebenta hakaba maki kila banyalam lingba kini ki berkait tingas ngo pan ong kitu baro ki ba wat ki lat klenti kumno ba pen priang lingba ki jingtho lingba kini ki media ki ba per banyalap ya ka tin ke jong play banyalap ya ka gospel banyalap ya ka keteng ke jong jisu masung ngian pani bot ya kini ke tin jan jong Paulus Bakhuid tingi shimi kini ka lat ban ai khublay ya baro kitu ki ba shimi kini ke keteng nanta ki bala buru ya kini ki khoi kum ki Nongda jong ki parish ba ki Nongda jong ki institution ki ba per tingi ai khublay ki iwi way mobilin the ke jing group ki jing halor joki ban na kwa ru ha kini ke singi ban pen kenau bi bangla kren man ha kini ke singi blai blada kini ke si sa jan ke ban sawan kini ke si Burom jong ru ko u keteng Thomas Apostol u balwan shenish por India ke jinge jungi ke tradition jungi ngalang ba nginge ba u de Thomas u balwan ban pen priang ya ka ketien ke jong blai banyalap ya gospel hang ne por India bat ngin sekan mau ru kan dei ke Indian Christian Day hakaba ki balang per ndei tang mangi Catholic ki balang per ngin sa pelong ye kinja jingduai ke bagerpang ngin siyo ye ki jingkran lama ki chimin saru per lama ki dombi ki mat jong ki balang per bat ka kani ke jingduai ke bagerpang kan sa sedang ha ki YouTube kan sedang ha ki Facebook nadu ke pot live steng janet tinga khot ngo wer pi panis no okti lang ru bat kani ki Indian Christian Day namar kade ka bakong san ha na ka benta jungi bat ngi kwa banya penpau sejisian mangi ngi kesan ngi don yala ka jong jeno senyang hang ni por India ka jindon jungi kesan kam dei ban pentut ya kari India ka jindon jungi kesan ni por India kolong banya no senyang banjidan betalang na ka jing ha ka jingya jong kani kari ka bi ka jungi